Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka kutumba suraksha parishad ka sengki Hindu, kalami biang syakmat bandawa bade ban Plie biang no ka Krem Mawjymbuiñ, kabadan hamau senram, nak benta ban penyat syakmat biang ki jingle niam jong ki riunget Hindu. Nalor kani ka jingdawa kani ka seng jong ki Hindu kala ai poru shiposngi ka sorkar Meghalaya ban Plie biang ka Krem Mawjymbuiñ, kala berngamru lada omla ban shimkhya ya kani kaseng kan pakhang lut ya baro ki Surok ba kongsan ki barung sha Meghalaya ba kentup ya ka Jorabat marjan ban ka Guwahati. Laban pun kan mau ba ka kenrum kenram halor ka Krem Mawjymbuiñ hamau senram ka bajengai kumba 100 kilometer na Shillong kala yat mentala ka tu kani benai kani ka Krem ka dani umau shun uba ki Hindu ki nget bu udi ublei Shiva. Hendai naduk ka Hindu tarik nailar arja at pesau ka dorbar shnong mau senram kala Khang ki jingle niam hapu kani ka Krem dak ba kedau ki daw ba pher. Kani ka kam kala poiru sha ka ying bishar jong ka ying bishar Meghalaya High Court kabal batha ya ka sorkar jela ba kani Krem bat ki kenhun ba pher ban penbet ya ka kam. Wat happening kani u president ka KSP Usatya Ranje Bora ulakam ba ka sorkar kam shimla lei ya kani ka kam. Habadawa ban Plie biang ya ka jingle niam ki Hindu ha kani ka jaka uladawa ya ka sorkar jela ban khanglat ya ki nu ki kam ki bom ya hap hasaudong jong kani ka Krem. Usatya ula keno ru ya ka sorkar halor ka jingbom larkam bat jingbom shimkhya ya kani ka kam haba keno ya ki bor ka sorkar kentup ya ka deputy commissioner bat superintendent of police baki khalam pendap ya ka kamram. Namar kata ka KSP kala berngam ban pakhang lenti ya ki Surok ba kongsan ki bawan sha Meghalaya kentup ya ka Jorabat Guwahati paikan Golpara lada omplino ya kani ka Krem ban le anyam ki paj Hindu hadu ka por balabu kala ongru baladami ki nu ki huri hura ka sorkar jela kan hap ban shim jingket klik.